kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu ka waranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Kum ga jingnang ailat ya gisamla kenthei bat cendrang ban yo ya simbenta ha ga lempung yukun khti ba he hapo ga jela ha ga sin penlong ba hendriu ya ka Megalia Games kaban salong ha Joy House Number 1 ka Riboy District Arm Wrestling Association kan penlong ya ka jingjit ya ki nong ileka yukun khti nak district dak ba penlong ya ka jingekop yukun khti ha omsning ha ka khandai trik unai wing arjar arpsau kaban sedang nadu kapor prawaje step ha omsning town dorbar auditorium hall. Kini jingi lekai kan long betik tang nak bentai ki nong shong shnong jong Riboy District ki ba kentup ye ki hybrid ki samla bot ki belasan shushu lasya ye ki nong wani sim benta ban wani khun tang ki to ki bompat yo ye ki kusnam ba hakmat na ki jingi lekai ba he bat ki bala yo ra ya ki kusnam na ki lempung ba he kum ki national game bat ki international game nak bentai ki jingtip ki ba company ashushu ki ba ko abani sim benta ki laban phun ha ki nong peniat how number henriu not khandai not saw arphra. Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai